shisha try. Habangi puli bangi snap bakti ka jome. Kalong kata ka jingbam ka jam sem yang ikan try. Kaktin jome ka balong tau kpu kan try Jesu. Ya ka ba ai bor. Ya ka ni ka jing em ka jongi. Bangi laban em kan try. Dashi sha klama me a try bi dia. Ngim laban long kumbangi ngilong ha ka ni ka por kan try. But klama me a try Jesu dashi sha. Ngin long kibrio ki bajano ke try ka ta ka jingdum jo ka ni ka perfect. Henry na marga jing shai ka jomi ha ka jim ka jongi. Nilabat kan try. Ban itu uai bangi ngilong habangi itep ban ngi itu uai memelong ni ai ngoi me try Jesus. Hallelujah. Ni ai ngoi me try shim tini por try ka barang sa barot kat bangi wane ka ban bandret dia kan try khamat ka jome ngi wan kan try ha ka jing ban ko ngoi ka ting ka jome ban sha skor kan try Jesus. Ya kaktian kabami na kasyuntor ka jome kabanlong ka jing em yangi iwe pi iwe atry ya kaban ai kata ka jing em hangi ken try Jesus na ba meme ong atry ba ubrim em tang na ukpuhi hande u em na ka we bu katien kabala mi no na kasyuntor ka jome ni ai ngoi mi atry bangi yo ban bam ya uta ukpu balong ka katien ka jome Hagar tengu Jesu, ni ai di shame, yala de, bat ingi iwe pe iwe lang baro. Amen. Tingli ban ajik tap tiyo try ni kapor. Deshisha utry ublejengi ubari hok ban yo ikaburom baga jing ngongo baro, ngilay ban shong haga jing ran kaga jang utry haga ni kapor. Bat sa isin ngap dia ngop hai pi baro, shaga ni jing shakri, shaga ni ka jeseng lang ba utray udon ya kaban keren hangi iwe pi iwe haganiga por bat nga prias ngo bhai phi rukum ju haganiga por haganu nuku jaka ka ba pi don hanre ha ba pi yai ne bat ngi haganiga por ya kaban sha sko na ka ting ka jong ublei ngi tip bat ngi scam ya kata ba utray un keren bat pi lem kum ju ru ban pendap ru kata ka jingnon kam ka jong pi kabawan nakaktin ka jong utry ublay jangi. Amen? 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 You try. You try. Isnong you try sa sin pa ulum lang ingi haga ni gajakay kaban shakri u but kam ta me ba utry ulong ba bhakat ta. Ba ino ingi ubsay ingi man lagas ngi ubsay ingi man lakapor. But ka jing basa ka jong utry haga GM ka jongi yaka tang gani ka do ka jongi Henry ka jing basa ka jong utray gani ka mensem ka jongi na bangi tip ka bakong san ha ka GM ka jongi ka day ya kata ka mensem bangin san ha utray amen na bangi tip bahot kani ka do ka jing mut baro ka day ka ban shakri utray Henry kam ta me kat nu ba kaniga mensem ka jongi ru kanong shitrahem na ka banta utray ka ban shakri ban penkongo ila di hagaktin ka jong ubaro amen amen ngi ay ngo utray kaniga por bat ngi net shagaktin ka jong utray na ba de yakani ngi lai wan kaniga por ban shashko ke utray udon ka ban kren ya nga ban ngi lang iwe pi iwe kaniga jaka bat nga nget ya kata bat nga penbena ha pedeng jong iwe pi iwe ba habangi mi pa na kaniga jaka na kaniga jing shakri ndala dap da kata ktien ka jong utray ngitep utray udon ya kaban pentmai ngi iwe pi iwe ya kaban jubab ru ki bun ki jing kili ki badan ha ka GM ka jongi ka baya day ba kata ka GM ka jongi ba ka jing ya day la ba ka ta ka long yen ka long sem ka jongi la ni ba kita ki bayen ki ba sem ki jongi ba kita ki ba ye ki ba thon ki jongi kam ta me badu try ublay kumnu kata ka jing em ka ba try kwa ingi bangin em kat bangi dang up ya kata ka jing wan asin ka jong try amen how to ngi baro ngim up ya kata ka jing wan ka jong try amen
ngi baro ngi ab kata pan ngai piru fi step kata kat bangi dang don hakan ga pertai ngi ab kata ka jingwan ka jong utrai han rei kat bangi dang apat kata ka jingwan ka jong utrai bu unwan shao no ingi ka kring ka jong blai ko ong na ka kam na ka kitab jing pen pau uong ba ulong utau khon lang brot bah kata ka sngi ka ba khaduk kan tan kata ka jing shong kurem kata ka jing khawai ka ba kraw ka jing khawai jong ka jing shong kurem u khon lang brot but udai utakan ya ubangi ngi ab haduk kini kisngi ba unwan shao no ya no ya kata ka tengah ka jong badai mangi ka balang iwei pe iwei ngi baro amen pingai ya kata ingat but how to ngi long pak ki lapon kre la dia ngi lapon kre na ya pe haba ka nong le haba haka nuku jingi ya shong kurum haka jing kan tie kurum ka don ka jing pen kre ka bajrong bha da ki benai da ki snem da ki tayo mo ki don be ki jing pen kre handai ha kita ki jing pen kre ki ba bun ngi up dik pat dia kata ka sngi jong ka jing kan tie kurum hai bangin ya kendo lang kita ki arngot ke bai ban wan ban long kawai but they kata kan ka jing kemen ka badai ban ai men se mingi iwei bangin long shisha kita kiba pen kre yala di na ba ngira ya kren ni ka dekot bat ki kena bible school mama hakini ki sngi na ka kitab jing pen pau hilo no ka ba khat khandai ka dekot ka ba san reu nyo pen kre pin pulia hang tu ka kren spang kata ka jing khawai shong kurem jong ukhon ulang brot ublei but yangi la ong bangi long kata ke tengah ke jong ya uba unwan shao but kata ke tengah pat kat ba uta unong wan shao ingi udang wan ngi le amno kata ke tengah ka pen kre yalade amen tela dangi sngo thu ngi long kumta ngi hab ban pen kre yalade handai hakani ko pot ngi le ban pa ka tinga jong try hoi ka tinga jong blai baro hi nadu ka genesis hadu ka kitab jing pen pau ka wei pui ka tien ka bala tho na ka benta ka jongi ka long ka ba don kam ka wei pui ka kitab ka wei pui ka gospel ka wei pui ka shithi kini ki jingruai baro ka wei pui ka tien ka long ka ba don kam ba ka jim ka jongi bangin le ban pule ye ki baro bangin tep ke ka bala tho ha ka knang bangin la ru ban sumar kat ka bala tho ha kita kanika kitab ka hukum ka bible ka de ka bible ni baro ni ong ka bible ka deka ketien ka jong ublei handai ni tep rupat kat bangi pulia pat dia ka ketien ka jong ublei ni yok ban tep bahkan ka bible ka deka kitab ka hukum ka bible ka deka ka kitab jong ka jingkular ka bible ka deka ka deiru ka jingyathu lupa amen dei na margata balai don kamingi banwan ya ka ban pulia ya ka ketien ka jong ublei ban shashkor ka ketien ka jong ublei bat ndang ngila shashkor ngila yo sngo ngila yo ka jikai ngila pulie dala di kum taru bangin sumar pat ban le ya kat ka bangila yo sngo bat ngila pulie amen tina pedang kini ka ketien baro bala tho ha ka bible ngi baro ngi judan be hi let's say ka we ka dekot lani ka nugo kitab, lani na ki gospel, lani na kita ki shithi, lani na ka kitab jing pen pau, lani na kita ki jing ruai ki sa. Kabaju ngi ngau tana baha ka jing em ladi marmet, ka bangi ju pen kan mau ba ladi. Kum joru syabangan leban puli anak tinga jong ublai, haga ni ka por, mesukwa ban ya thu lem chapiru. Ba ngaru kumapi, ngaru ngadon kawe ka kitab na ka Bible ka bangas ngau tana hawan pulie bat yai pulie bat kata de ka kitab u Joshua ngajus ngau tana bha ka ni ka kitab u Joshua balai na mar bha ka kitab u Joshua am na dafin pulie fin ngau thu ba ka ni ka kitab ka don ka jingya thu lupa ka don ka jingkular ka don ka hukum kumbang ala ong ipi mene ka Bible ka de ka kitab ka hukum ka Bible ka de ka kitab jong ka jingkular ka Bible ka deka jingya thu lupa badi kini baro fin shem hoj fi shem ha baro ka wei pui ka ktien ka bala tho anadu ka Genesis hadu ka bakut jaga jing pen pa handai hakani ka wei ka kita fin shem bad don ngin shem baro nadu kita ki hukum ki jingkular ba ka jing pendep jong ka jingkular ru ngin shem hakani ka kitabu Joshua lengba ublei ujiet dan dia upen mi u yalam pat mentaya u Joshua
Ti habangi puli ke kitab Joshua kendat. Ola da pila tip ya kata lanile se yo fi patem. Shua u Joshua ublay ula jid ya u Moses. Ula apa ya u Moses ban penmi ya kita kikun Israel na kari Egypt kabathau ya kata ka jinglong merau jong kikun Israel. But ublay ukular ba ya kini kikun Israel an penmi na kata ka jinglong merau ka jongki but ya lam ya kisha kata kari jong ka jingkular kabakot kari kanan. Henry, kani ka jingkular ublay umday balakular bat u Moses. Kata ya u Moses ngiya kendu ha kitab Exodus. Henry kani ka jingkular ba utray ula kular. Try ublay ula kular ikikun Israel bakin poy siya kari jong ka jingkular lani kari kanan kaday nado Genesis. Ba ublay ukular yano ya u Abraham. Kaday ka jingkular bat u Abraham ba ublay uong ya kitaki pateng ki jome ki generation ki ban mi na u Abraham kinlet siya kata kari jong ka jingkular. Henry ublay haka Exodus pat ujiet ya u Moses. Ukot ya u Moses ban ya lami kita ki pat lang ki jong u ki kon Israel na kari jong ka jinglong merau na kari Egypt ban let pat siya kata kari jong ka jingkular. Henry hadian kita ki jinya lenti hakata ka rik laupat habangi wan syaka kitab u Joshua. Day hang ni pat ni yo bante ba u Moses dan shu. Ti u kamshim la yo ban yalami kita kikon Israel syakari kanan. Ti handai menta pat kata ka jing pendap jong ka jing kular ban yalami kon Israel syakari kanan. Kelawan hanu hau Joshua. Amen. Mentang apat ngiyo iya ka jing pendap jong ka jing kular. Baik, kakhtien ka jong blay ko ong baka wayru kakhtien ka jong blay. Haba kami kam julit pai tli. Haba ula keren upen dep. Amen. Haba ukren upen dep, haba ukular upen dep ikataka jing kular. Haba ula ong kini kikon Israel kinlet syakari kabatut da kadot bat ka ngap. Kadi kari jong ka jingkular kari kanan. Ublay wala da ukot ya u Moses. Ujiet ya u Moses ban penmi yakin ka jinglong merau. Handray lengbao Joshua pat ublay upendap ya kataka jingkular ban poy sisya siya kataka ri kanan. Kari jong ka jingkular bat hakaday haka kitab u Joshua ngisyam bagi kon Israel ki poy siya kari jong ka jingkular. Kata kadi ka bangingiju pulih. Ngila pulih ka Bible ya kata. Handray kani pat katho ayu ya ka GM ka jonga ba jong ilang iway pi iway. Hang ni ngin syam ba kani pleng kamday tang kata ka jing pendep jong ka jing kular jong ublay ya ki kun Israel ban le siya kata ka ri jong ka jing kular. Ka ri ka batoy da ka dot bakangam. Ka ri ka belong ka bah. Padap da ka jing bah suda. Da ki jing kerku. Handray hang ni ngis ngau tu ha ka jing long mensim. Hakan jaman sem ngis ngau tu ba ublay utray u Jisu. Ula kular yengi. Ong nga ngalong kalenti siya Jisu ulong kalenti siya kpa. But Jisu ong kita kisenrang ki jong kabahay nga bangangan len no. Na marhaba ulet ya kaban leyu. Jisu uleyu ulet ya kaban pen kre na kabantaka jongi. But ulet ban pen kre hey. Ha? Beneng. Amen. Ublay ulay ban pankre jaka nakabanta jonga ba jongi lang baro ulay ban pankre siya beneng. Amen. Kata ka di ka jingkular ka jong Jisu. Banga ngalet handray ngalet ya kaban pankre ya kata ka jaka namta ka jongi. Ya kata ka yeng uong. But ngis ngau tu hang ni ba pleng haba o Jisu uladep kular yangi ya ka beneng. Amen. Kanungot pinget bau tran pendep kata ka jingkulah ka jim ka jong pi. Amen. Nganget piru piyo kata ka juk ka jinget bau trai udang pen krek jaka na ka benta ka jong pi sya ka beneng. Henry hoot kat bangidang don pat mentaha ka ni ka pertai. Ni don pat ha kata ka jing pen krek ong ka ktien. Ni don ha kata ka jing pen krek. Ti kumnu ka long kata ka jing pen krek ka jongi. Ngakwa ha ka ni ka puang ni ban sedang na kitiki. Dekat jaga Bible ngaliban penipi katu kaniki dekat.
Kitab Joshua lenong ka baningkong. Ka kren syapang ublay bamenta u ya kren pat baru Joshua na ba Moses ula yap hang ni tementa kadai sa ya Joshua bani lampat kini gipat ba jongka Israel sya kata kari kanan. Pai ban nga na kadukot ka ba henreu. Kadukot ka ba henreu. Kani kadi ka kentin. Ka ba ngas ngo ngi baro iwe piwe ngi don kamha haka jem ka jongi bangin yai long kum ni. Ban long kum no tingin pet dekot ka ba henreu ko ong kum no. Ngini puli lang ko ong pen klan bat pen shlur ba yala dia. Bali utrai ong yo Joshua pen klan bat pen shlur ba yala dia. Balai puli ko ong namar men pen yo benta hau ni upat ba ya kata kari bangalas mai haki kepa jongki ban ai haki. Amen. Hang ni ublay Ukraine yo Joshua uong Joshua. Pen klan bahaya ladi. Bat pen shlur bahaya ladi. Namar lada mele kumta me men yalam ya uniu pat ba. Syai unyalam Joshua kini gipat ba. Syakari jongka jingkular amba ublay ula smai hakitaki kepaki jong ki. Ken mau kani ruka kren yangi iwei pi iwei. Utrai ong yangi hagani gapor uhukum yangi. Mo bangin long kibakum no kibala pen klan bahai la dia bat ba shlur ba. Balai ngidon kamban long klan bat ba shlur balai namar utrai ong kum no ken mau utrai ublay ulajiet yapi ban long kinong yalam ya uniu pat ba kamot ki mensim ki bakodor ki babun dan hagani ka pertai ki bampat tep syapang Jisu ki bampat yo sngo ya kata ka gospel ka jong ki bampat shim la yo ya ka jing pen em ki bam shim la yo sngo ya ka jingkular lane ki bampat yo ya ka jingkular ka jong utro ha ka gm ka jong ki tinga kwa bapin sngo tu ka kata kamram ka ba utrai ai lani ubin syat halor ka GM ka jonga halor ka GM ka jong pi iwe habangi puli yo Joshua kedma haba utrai Ukraine yo Joshua nadu nang ni ha syakmar habi puli ka ni kita pinbo ya ka kerteng lajong inliam no bu ya ka kerteng lajong na bahang ni kumba utrai Ukraine yo Joshua utrai Ukraine no ong utrai Ukraine nga utrai Ukraine no utrai Ukraine yanga bad utrai ula kular handai ban pen yo ya kata ka jingkular mo bakini ki breo kin wan sya kata ka ri jong ka jingkular bakin yo kiru ban wan ban rong sya kata ka hima jong try ublay ngiha ban le amno dala dia ngiha ban long kiba klan bat kiba shlur amen long klan bat shlur Henry lada fin pe hang ni haka English translation ko ong be strong and courageous. Mo pen klan bat pen shlur bah. Umday tang pen klan bat pen shlur Henry kumno umday malu mala mo. Klam ong am pen klan bat pen shlur Henry ong pen klan bat pen shlur bah. Day naman kata ke bangingi le Haka GM ka jongi, haka kerteng ka jong utrai. Ngimdei taman shule malumala. Haningin na le baha. Amen? Ngin le baha. Habau oing ibangin long klan, bangin long shlur, ngin haban long baha. Ngakwa ban kinsngot hu baha ka mut ayu. Bun sin ngiju puli baha ka ne bakini gidi kintin balakaran ublay ya Joshua. Bun sin haka kita Joshua fin syambet. Hadian kawai ka lenong laniki dekat pensyambe ublay ong ka ju long klan long shlur ong begum ta bali haban penkan mau namar kani gedi ka jinglang ha ka GM ka jong iwe haba wan ki jingale lane wan ki thma lane wan ki jingpang ki jing shitom wan ki jing ja ki basngosi lan ka wan ra ri ke
kajing artatien haga jing kajongi. Bat teng kani kajing artatien kar yalam ru syaka jing paidien no. Bat kata kaliam no kapen ki no ingi naka jingit kajongi. Yo, day na markata ublay upen kan mau cepat kan mau. Kumau ublay upen kan mau cepat kan mau yo Joshua long slur long klein. Ai ngiru ngin pen kan mau ila di. Lan ngin pen long klein ila di ngin pen long slur ila di. Man laka por. Amen? Ngin pen long ikata man laka por. Habang ipit kini ki outli ki kentien boong be strong and courageous. Pen klein ila di. Mo pen klein. Kadi ke kentien pen klein kabomod ayo. Hang ni berdoong penklan ngan ai kai wi ka jing su hana ngam tep ka nungut pila ji ngoi kata. Ladan ha ka wi ka sngi wi ubreu. Uri kena samla. Udi kena samla te uta u wan ha uta wi u no hikai baju kidei kita ki baya klan met mo wrestler. Te uta u kena u ong nama wi tenat bahayu ni u no hikai baju ile kai bo u heksa ha. Ulong dapat yu uru ikan mo udan ni kata kaman ulong iklan bah. But uniu kena asam lapan nama yela dia ulang kamlong raiko utolot mta te ukwa ba ur unlong kumutau no hikai te uong ngakwa ngaru banlong kumapi mo hikai yang ngaru te uniu no hikai pat uliam no uong yu uniu kena asam la uong dantang kawai me haban le. Mo le tang kani kawai. Mam natun ka manwan man kas ngi hang ne ban sha hikai hanga le tang kani kawai. Tu ong hayeng medan kenro ne. Ong medan kenro ne. Tu ong hoat ngidan kani ka kenro bala te daki mau. Mo ngidan kenro bala te daki mau. Tu ong ni no hikai ong man ka step akwa men ai por ila dia. Let ban penlut por ila dia ban nyat ikataka kenro. Uang ta. Te uni u kenaru haga jing pen ko ongo hijong tau no hikai. Ulet bat uliam no man ka step hadin kata ba ulai kendu ba tau no hikai. Man ka sngi bat step bat siteng sngi bat mit kanu upor ba ulat ulet bat ngat kata ka kenro. Te kum ta la let shi sngi ar sngi lai sngi te da ka jing shit rehem mo pen ko ongo ulet ban le kata. Handai kat ba ki sngi kidang yat kita yo kidang yat ulet ka ju bla sngo that. Uli ka jus ngau tayu ong ba uno hikai ko mutai jaka bu hikai nga kumnu mo banra namar hikai banra kita ki bakhya ban le kita ki exercise ban le ki babun ja ki rukom kumnu ban la ban pen exercise u handai uni no hikai ba diu ong ba yu kilet ba shu nyat e kata ka kenro de haga we ka sngi ndal adap katu ka ni tayo la adap banai ru uni u khna ula sngo bitar ba yu ni no hikai bat ulet baru ong pilong uno hikai ba kumnu mo pet baru gini ki beriu hang ne ki syong kia tray kia lek gitu ki exercise ki ba ki piju hikai handai pet yang apat piong ban lem no pisu ong ba yang aban nyat e kataka kenro te uni no hikai ong te melale na am kum ta kum banga kala ong te uni u knaru ong hoai ngala le mentala la palat si banai ngala le e kata te ong ke ga jinge per melai ine kai kata kenro kala ki ne klam ki ne baru ong kumno kan ki ngalahi ban pen ki ta ka kenro bala tei dau mau ngamla ban pen ki handai ngasu pang tang ele di la pang lut kini ki sa wam ta bang ngasu le pen ki handai tang chi inch ru kam ki klam shim la kan ria lani kahap kataka kenro kam jai eru em dan tang iwe jing mong ru hata ka kenro handai hang ne pat uni no hikai u ong yu te kidan kini ki yet ma tu kenro baju dan hata ka kamera baju le kai mu te u ong u pha lot yu kata ka jacket ka ba u phong te haba u lot kata ka jacket ba u phong te ka don u phong kata ka t-shirt but uni no hikai u ong pet kan yala dia manta me kan mau ko no me wan hakapor banding kong me wan akamat jonga ibarai ko ba handai pet menta pat yal dia uyo i si sharp lenga kami i baru si kata mau ulah heksa menta uang ngelapang segini kisa andai mesti bu upang gini kisa kelas dang ban has dang ban dia kelas dang ban breu balai
namar ba ungyat ya kata ka kenro. Kata kenro lesi ka kamshim la kenrea hang nuru ne kala hap. Hanrei kala pen kala pat yu niu kena. Uyo pet baru si kata ule ya ke ba perkat kamdan jingmut ru ngam yu jing kala ru kamdan jingmut banga ngale kalong ibiet. Kalong ibit mo kibri haba ki ya sharum shaneng ki yoi banga nga syungyat di ni kenro mo baro ki ong mabiet uni khana pe ulahi ban ban ki ni kenro umla ban ban ki taga kenro tang si en sur kam ki re han re hang ni no hikai upen ya uni khana ong pet me perkhat baro kata mele ke bam idon jingmot me klem shim la yu ru ke ka jingkala han re me klem shim la pet benia namar me pet be ya ka ba shabar Miklam yo iya lade. Yo jingmut. Hang ni ru habada ong pen klan bhaam. Habada pen klan kibabun ki mudor be ban klan tang hakabor met. Balai na maringi ko be ban pet tang ka ba shabar. Handai utrai hang ni ukran tang ka ban klan shabar. Handai ban klan nadu na po. Kabumot ban pet yala dia. Ban kmi yala dia. Kajingmut jong klan mo be strong dong strong kabomod yu bandan bor ningkong habada ong strong bun hi ki kena kin perkat be lani ki beri kin perkat be yanungi ong piti fi klan ba ya kitu ki bala ban ra ke ba kia ya kita ngi ong di fi klan sisya mola da dan arnu kena ong yarap lem se inga ban ra kini ki berti atli bala dap lada ulak ban rak baru asli baladap ngin ong me kuno klan mo pi klan handai ti wei ti daman rak tang i wei rum la ban rak la ong lupa ba telot balai namar ka bening kong bangis ngau tu ki beri ba klan di manua kita ki bala ban rak ke ka ba kia no ke bala ban rak ka ba kia nang ta ka ba arpat ka jingmut ban long klan ka bening kong kita kibala banra kaba kia. Kabaar ka jingmot jong ka banlong klan kade kibala ban yasha. Ya. Kita kibala ban yasha. Ngan syu ai nuksa mo dang ki kena dang isu penkran sarong gum tu ti mentar de ka por telang por kriat pha. Handai ki liam no ki ya Klampong sweater, klampen style di klampong jaket, yai betang da banyan sudah ada lalu tang ada t-shirt bas tang bahadong piti klan mo klan dan ki kena mo pun klan balai yong bala ban sya ya kataka jing kriat mut bala ban sya kabaar pat ke jing mut ban long klan ke mut nuo bala ban sya bat kaba lai ke jing mut ban long klan Kamot ayo, kamot kita kibrio, kibadon, ya ka, jing klan hakabor berkat. Mut kilong klan ba. Ini matam yung mentally strong. Jupendon kam tu kentien, boong mentally strong. Don kibrio, kim don kabor met. Mau kim la ban ra ke ba, kia. Hanrei haka jing mut jing berkat jong kipat kilong klan ba. Lesi uniu bala ban ra ka bakhia utulot pat haka jingmot jing perkat. Hang tangim la ban ong ba uniu bri ude uba klan. Namar klan tang haka bormet handre klan haka jingmot jing perkat. Not mentally strong lani intellectually strong. Nang tapat kata kadika ba lai. Ken mau ka ba lai. Basauru dan sakawi ka jingmot ban long klan. Kata pat kamot lada pila kendu ki beriu lani le se pi longkum kita ki beriu ki ba klan maha ban kering ya ki wei dan ngi ongkum no pi pila pi klan shisha ban pengop dan ru kim kita ki beriu ki ba klan hake le se kim dan jing klan haka bormet kim dan jing klan ru haka jing mo jam perkan mo handrei kilong klan mahakum no ban pengop iki beriu te ki terima ki bet ba mut katuru kadai ka wei ka jing mo jong ka jinglong klan handrei
Ong tang ban pengop, da ong da kasih mo ban pengop. Handre kabomot ban ong ban kering. Lani ban influence. Kataru kadai kawai ka jinglong jong pi ba pilong klan. Tikini ki sound li jingmot. Ban slur kala don lupa ka jingmot hang tu, pen slur bahai ladi kabomot umno. Ban pen slur kumot bam don ka jing duna jong kai. Abang slur kai ka ba persya jong ka jing slur opposite kai. Jing siap tieng am. Mot kita ki ba slur ma kim dan ka jing siap tieng haki. Mo kilong bi ki ba slur. Ki ba kloy. Mo ki bam kan randien. Namar kitu ki ba kan randien ki di manu ki ba siap tieng. Ki ba rie ki di manu ki ba arta tieng ki ba siap tieng. Handai ki ba kloy. Ban le ikanu habala pa iki kamut kilong ki ba slur. De namar kata boong mo doong da pa kanu kamru kam tam de kampat ba. Lesi di ubri uba klan maha ka bormet ha ka bojung bojung perkat ru uba teng udon ru kata kasap mo ban kering ki breu. Han rai habaya de kampat ba pat nang ka ban keren. Tang lai ipat ba la tieng no ong tak keren nganai de. Ni nasuliaran. Ngam slur pi hadu kata bangan keren. Teng kawan ru kata kamut ban slur kamut ban long kloy. Bam siap tieng bam dei ki ba re. Tikini ki jingmot menta pi perkat bahai ka jingmot jong long klan bat long slur. How tu ngilong nem komta. Menta pan ngam keren ya ka kenjado keren ha ka jinglong mensem bat try. Pilayo ka jingmot long klan. Mo pen klan bahai la dia. Mot ke pegak tinga jong mlei ko ong ba ngin syakri yu utrai. Mo ngin iye yu utrai. Daka dalaka donut baro. Daka jingmut baro. Daka bor baro. Daka mensiem baro. Mot daka laka deka ba syapo. Laka deka ba syabar. Ni iye yu utrai. Ban iye yu utrai. Ban kabamot ban pen pau. Namar pimla ban shu iye hakabarre bat klam de lei piong ngai ndem lei panam tai ba iye ya handai hang ni habang ngi ong iye kamot ngi kloy ngi mre ngi long slur ngi kren ngia selok ngia sam kteng ka jong blai ngi kren bet ka badai chapang blai ya kita ya no ko bau Joshua la ong ya unyalam yano yau patba. Shanu syakata kari kaba utrai ula smai hakitaki kepa. Ken mau baru ki mensim iwe ki badon hagani ka perthai. Ublay ula kular yaki ya ka beneng. Henry bu na pedeng jongki kilong pat kum kini kikun Israel. Kawai ka jinglong jongki kun Israel kilong kum no. Kilong ki breu ki ba tnum ki baknyum kibam kloy ban nget kata dega jinglong pinsyam ya kita ki breu ki badan kum kini ki jinglong ha keleng saudom ki basu tunum bet ki basu knyum bet ki bam pediang ki bam nget han rewat kataru ublei uong kin yo amen how to ngim kwa ba ki bayeng ba sem ki jongi ki bayet ki bathon ki jongi ki para marjan ki jongi mo imay ipa ki himan para. Manu kibar kita kiparlo ki jongi. Bakiru kinwan syaka jingtip yau Chris. Amen. Ngibaro ngikwa kata. Ngibaro ngikwa ubleiru kwa kata he kaju. Babaro kinwan syaka jingtip yau blay. Henry namar umman makawairu ka mensiem kan jotno. Ukwa babaro kinwan syaka jingkela kamot syaka bantip ya uni blay. Na badai tang leng ba jong ngila ban poi syaka kata ri jong ka jing kular. Klem ngim laban rung lani ban besut syaka kata himau blay. Kakatien ko ong kata.
Hanoi hang ni habada kran shak phang kata ka pen klan bha bat pen shlor bha ni haban ngau thu ha ka gm ka jongi ho ni ya leng ba ki ba bun ki a le se kini ki deiru ki kita ki jing shap tiang ha ka gm ka jongi ki kita ki jing shap tiang ka bawan ha ka gm ka jongi ka jing shap tiang kan mau ya u Joshua am ngila ya kendu lupa na do ka beningkong uni u Joshua dei ba u blay u jedi u menta hang ni mo andala yap u Moses u Joshua la don rengkat bet bat u Moses na do ka beningkong na do kitab Exodus pen syamang ta ka jing shlur ka jong u ka jing long klan ka jong u kumnu u la dap ya lam lupa ya kita ki nong ya le na do Exodus kat nyor u la da fin pulie hang tu ka kran syapang kumnu ba kini kila ya le thma ba kita ki Amalek bat hadin kata ru ha kitab jing kain du fin pulie syapang u Joshua ula deiru uwe na pedang kita ki kat argo kinong sentiat bakum nu tang ma u bat u Kaleb kilawan rai ka khubor ka bha handai kini ki we pat kiliam no baro lem ba kita ki kun Israel kilong kum no kilong ki bro ki ba syaptiang ki syaptiang nem habawan ra kata ka khubor kini sipongut kinong sentiat kim tre ban ngap yo Joshua bat u Kaleb balai na marba kidon ka mensem jo ka jing syaptiang kim nut kim long shlur kim pen klanya la dia bat dei hang ta pin syam u blai ru hadien kat ba fi pulih haka nadu ka kitab jing kain ru hang to ter ba kum nu blai syam ngau bah shu ikini gi brio na mar ki knyum palat ki thnum palat ke jing bam ngai ka jongki ka penlong ye kini ki kun Israel banum yo rung ru syakari jongka jing kular ki klem yo ban rung balai ken mau kitu ki bami nari Egypt klem yo ban rung syaka ri kanan kidi gitu kibawan hadien kiba mina Egypt ditang u Joshua bat Kaleb bayo ban rung balai nama ditang kini arngot kibayai ne kibalapan klan mahai la dia bat kilong kibri kiba shlur kiba ong ngim dei ban syap tieng ye kini ki breu syaka ri kanan kimlong kumba kini ki spongot ki ong ba kide kita ki ramha ko ikop dapet ikop dapet idei sisa kilong kiba he breu ki bajrong kilong ki ramha Henry ublei haba udan rengkat bat ngila bai te ban job uong kata u Kaleb uong ublei udan rengkat bat ya ngin ye let bat ngin ye le ngin job Henry umdan bas ngap yaki umdan uwei ru ba ngap yaki balai ki ngap ye ki ngap bai ya kasur jongka jing syap tieng kim shim la ya ngap ya kata ka ktien jongka jing pen shlur lani ka ktien jongka jing pen klan pen ban ki sha skor you know ya kita ki kentien ki ba pen mensim ya ki what I ba ke ba pipi yo sngo kan pen mensim ya pi lani pen syap tieng ya pi Henry what hapedeng ki baro tu ai ngin long ki breu ki ba pen klan ya la di bat ki ba pen shlur ba ya la di namar utrai uladap kular ba undan rengkat lem bat ni ya kani ka juga ktien haka dukat ka bahan reo ba bleu ong ya u Joshua pen klan bat pen shlur ba ya la di uladap yo sngo lupa u Joshua ya kani ka ktien nadu jingkain ru nadu Deuteronomy lenong ka balai puwe dukat ba prala fen pe hang tu tingin pe Deuteronomy lenong ka balai puwe ka dukat ka ba pra hang tu kini ki ju hi ki kentien ba u Moses ukran ya u Joshua uong kum no ha Deuteronomy life away dukat ba pra what cow at hang ni Moses namar kini ki kentien dei namar ba ublei ula ong ha o Moses mentau ong ha u Joshua uong kum nu ong namar utrai dala dehi ulet hashwa jongme ken mau ba kat bangi dang don ha kaniga perthai kat bangi dang don ha ka jingnon kat ka jong ublei ru kular uong kum nu udan rengkat bangi ngat ye kata pingat ba ublei don rengkat balai namar ba ublei uladep kular uong nga ngan let hashwa jongme
Amen. Utrai ublay ula kular, wong, the Lord is the one who will go before you. Mo, day mo shwa bakandon ke haka GM ka jongi ki jingele ki tmala ni ga nugo jing pang ka jing shitam ka jingele. Ublay ula dap kular lupaw ang ngan yat ha shwa. Lane ki tma, lane ki jingele, lane ki ta ki jing ki jing shitom lani ki jing shipa ki inu haka GM ka jongi utrai ula kularu ong ngahi ngan let hashwa jongme. But Moses hang ni uong ha u Joshua uong utrai ru unlong rengkat bat me. Kan mau uyai hashwa jongi udon rengkat bat me. Amen. Utrai ublay yob hani ka kantien ukularu uong unyat hashwa jong pi bat unyat rengkat bat pi. Pinhaban ngau tho ya ka jingron kat ka jong try. Dei mangi teng ngem laban yo i. Kumuni ukhna samla. Umudur banga shungya de kan roh ne kam ki she ru em ngam yu i kenuga jingkala ngam i kenuga jing mentoy haka. Henry bon sing kilong kum ta ki breru. Ublay la kular tu ong ngan yat hashwa jong pi bat ngandan rengkat bat pi. Henry ngi pat ngi sngo be bengi yat marway. Don na pedeng jong pi haga ni go por fis ngo banga yat marway dan manu badon rengkat lambat nga. Haga jing em nadu banga ngas ngo tho ila de ngas ngo banga don bet marway nga sha e marway bet. Handai kan ma utra ukular de let's say ma pi kam shimla yo i lane klem shimla pet ba utrai udan hashwa jong pi bat udan rengkat bat pi. Amen. Ngi haban ngo tho ikata ngi haban kami ngi haban pet. Ngin hak bang skol tu bang nga play ngam yat marway. Manu bayat rengkat lang bat nga? Day try. Tela da try ublay uyat rengkat bat nga. Udan hashwa jo nga. Hau tu ngin syap ting? Hau tu ngin arta tien? No. Nginom syap ting? Nginom arta tien. Naba ublay dala de ulak kulare kata. Ya kaju fin pule na Isaya saupoy. Pe ya kaju hi gaktien kaba utray ukular hangi iway pi iway. Lengba kan ika kitabu Isaya ru hakalenong ka ba saupuay. Lenong ka ba saupuay jong Isaya dekot ka ba shipaw. Hadu katlay lada fit puli hang tu kalakaran syai. Utray uong tu wat syap ting me namar ngalong rengkat bat me wat ngoma. Pe kini kikentien. Bun sini penon kam kini kikentien. Mo ting ngoma. Ijuk penon kam bahaan kita ki kentien. Tadi baret ki ki jingjah ka jing emru. Teng tang lawan ki exam ru. Ni tieng. Handai ladang ila pen kre lupa hau tu ngin siap tieng. Kitu ki kenaam ki balada pen kre lupa yala dia kim juk tieng habawan ka exam. Kumju ru ken mau ngi ki banget. Ngi ki banget hau trai ru kat bangi dang don ha kaneka perthai ngi yai lang ba ki jing tenjuk ki ba bon. Dayang baru ngangai fia menjur ngiyai lang ba ki jing tenjuk ki ba bon. Lesi ha kaneka por wi fi don ha pedeng ka jing tenjuk. Ka bakrau pi ong ba ngai don kaneka jing tenjuk ka bakrau ka jm ka jonga. Handai ken ma lada ngila pen kre. Lada ngila tip ba ublay lada biai rengkat bat nga. Hashwa jonga nganom shepting nganom snoma. Hang ni namar balay ublay ong to what shepting me namar ngalong rengkat bat me. What snoma namar ngalong uay uong ngalong ublay jong me. But day mau balay ayu yangi uong ngan pensyat bor ya me uong hoot unle ru kay uong ngan yarap ya me hoot ngan kersyan ya me daka ketika hok jonga. Amen. Amen. Shushu mo menena Joshua ningkong dekat bandre ko ong penklan penslor ba. Handai ka jingmot ngis ngau tu shushu balai oi ngi penklan ba penslor ba namar utrai uyat hashwa jongi utrai uyat rengkat bat ni. Amen. Amen. Hau tu kamlong ko besngau kemen. Wala dah pedeng ka jinglong marway ru pipim yo i. Yala di hakan jado ati i long marway. Mo lonely. All by myself. Henry kan mau pat ngimlong marway. Ngimlong lonely. Namar utrai ublay uong
nga yat shwa bat nga yat rengkat. Bat day tangkat ta. Day tamu shu yat mo ingi bangin yat na ngin bu na din ne ngin yat hajan jan. Handai uang ngan pensat bor. Uliam no uang ngan pensat bor ya me bat ngan yarap ya me kan mau. Hakipo jaga jing Manu ba yarap yangi? Manu ba yarap yangi? Utrai ublay. Amen. Handai ngi hak ban ngau tu ban pet bat ban long klan hakai haka jing mo jing berkat. Nadu na po ban ong ba ngan long slur ngan long klan namar ublay udon rengkat lembat nga dei mau ba ai bore nga ba pensat bore nga dei mau uba yarap ya nga namar ka sam ko ong ka utrai ublay ulong ka jing yarap ba hajan nganom syap tiang yano ngan tiang laki lum ki kinyo ki palo mo kawan ke eryong ka leng ka kita ki eryong erlang tari handrei nganom syap tiang balai nama utrai udon rengkat bat nga pi ka jing shlur ka jong u Petros kenma habau utrai uyat halor ka hakata ka duriau uliam no u Petros u shlur shisha pe kini kiwi senan kim nur ban mi mo nakata ka lieng ban her sa kata ko ban ong ban yat jisu uyat ngiru ngini yat lang kim shlur hadu kata handai pe ka jing shlur ka jong u Petros ka jing shlur ka jong u hang ningin ka jing shlur ka pan pauru ya ka jinget bau Petros ong try lada dei mami ya lada dei mami te uong ba uong sya bat uhiar na kata ka ling bat yat kata ka jing shlur ka jong u ka pan pauru ya ka jinget ka jong u ba namar uji su hang ni udon udon hapo kata ka ling udon habar jong ka ling handai uyo bo udon haswa jong u rengkat bat bat kata ka ya ka jing shlur ka pan klan u ban mi na kata ka ling ban yat ha kata ka duriau lambat try handai dei menu pat ula jan ngam no menu hawa usdang man pet no ya kita ki jing at palo jong ka kan mau kat bagi kemat ki jongi kidan ha utrai ban yo ba utrai uyat ha shwa jonga utrai uyat rengkat bat nga nginum syap tiang menu kawan kata ka jing syap tiang ka jing ngoma hangi habangi sedang ban pet no kita ki jong ka pertai saudong jongi ngimpet shu yo try de hang tang is dang ban tieng is dang ban ma handai to ai bengin don ka jing sngo shlur hangi bat jing tikna jing sngo scam ba try ukrshan boringi bat pensat boringi bat ukrshaningi da kata kti ka hok ka jong namar khot ba khat we pat ko ongkum no hakmi baro kat ki bala sngo bitar ya me kanungot pipi manjore kata mo pin ong ki babun bha ki bitar ki dom bha te pi nga kadayam kan mo pi ban rakti hadai ngai pi du hakadi ko por pi ong ba chisha ki babun bha na do bangala bod you try na do bang shakri you try kelas dang ban ya bitar ya nga kelas dang ban dom kis dang ban keren knyum handai hang ni utrai wala da pi don kita kum kita mo ki ba keren dom ya pi ki ba bitar ya pi handai wat syap tiang wat ngoma nama utrai wong ngadon rengkat lembat me but kan jayu kita ki babitar pi hakani ka por utrai wong kin ngo le ran bat kin ngo lengo handai haba pi yai ne pat mo haba pi yai ne pat pilong shlor be pilong klein be pim kan ran dien pim bore yela di mo pi pen pau be pilong shlor be na ka benta ka jong utrai pi pen pau kata ka jinget ka jong pi utrai wong kini ki ju ki badomi pi mentam kini ki ju ki babitari pi menta kin sa sngo le ran ha ko we kasngi bat kata ka jing sngo le ran ka jongki kan pen kalai ki kin sngo lengo ba kumnu ini ilong kumni mo kumnu ila ban long klan kan ni hau try kumnu ila ban long shlur kan ni hau try bat kata kat pen le ran ki bat kan pen lengo ki bat habada long kum tapat ai ngo yu try kin wan pat saka jingkela ka bumot amen amen kin wan saka jingkela ka bumot bat kin yo ban wan saka hima bat ban yo pat ban let habaki yo ban pediang pat yu try ban rung saka ta ka ri jongka jingkular bat kumju ru hangni utrai wong
Ba kinumlong ay ru em. Bat kindu no. Kadar ko ong menwad iki. De menom shem. Ya kita ken kibaya le ya me. Ken ma hooi lada hakanigas ngi pidang don hakataka jingya le hakataka thama. Balay na marba pilong klein pilong slur nakabanta utray. Ken ma kini utray ong kimlong ay ru em. Wat siap ting iki. Na baki kilaban le ayuk ting jong try ko ong wanum siap ting kita ki balaban. Penjot eka met la nega do. Handai tu sngo trem mo fin sngo ting ya uta ubalaban penjot wat eka neka. Mo baru bat met bat mensim. Bat utray uang hang ni Henry bat kini kinumlong ay ru em handai kum kajing thala. Kat lai ko ong kum no namar manga utrai ublay jong me uang kumno sa isien uang ngan bat yake yaka kti kamon jong me da ka baong uang biang ayu hang ni sa isien ublay uang what shap ting nga ngan yarap yame amen sa isien upen kan ma biang utrai ublay ngi uang what shap ting ko kun nga ngan yarap yame mo uang nga ngan yarap. Lara fidang don ha padeng kata kajing artatin kajing syaptin ha kajing em kidon kijing ja ha kajing em ka jong pi. Mo let's say namar utenga jong pi let's say don ru bapli kiba don kajing ele namar ka kurem don kajing ele namar ki khun don kajing ele namar ki bahiyeng don kajing ele namar itrai jong pi pis ngo syaptin ba. Anay nga kwa ban ay masim pi hagani ka por long slow long clan ita itrai ibale he iba berngam pi hagani ka por utrai hi unyarap unlong ka jingyarap bot un penkelai ka donut ka jong I warum shepting handai shania hau try amen shania hau try hagani ka por ong utrai naba warum shepting ngangan yarap hagaju hi ka kitab Isaya sau pulai pet in pet biang sa kawi ka dukot hagaju hi ka bakran sau pulai dekat banding kong hadu lai ru. Hang ni pinsyam ba udai utrai ubalan uba unong siu spa tang ma uhi. Hang ni la batai utrai ulong wei unong siu spa. Amen. Utrai jengi udai wei unong siu spa. Bada unong siu spa mod kum no. Hang ni la don lu ba kantin ka baong bala siu. Mod la siu pim dan kam shu ban siu mapi hagani ka puang ako ban ai jingker man nga sodan jingker tu hau mensim pidon ha padeng ka haram pi pimpa la ban siu no ai kata handai IT show utrai shania long clan long slot ha utrai un ai kata ka jingirap ka jong u unyarap ipi kenapa pila ban siu no ai kata karam amen but kata ka deh karam ka ba crowd do ka bangi ngidon way pi way ka de ka karam jong kata ka pop handai ngi ai ngo utrai de na mata ki bun ba ki shep tieng don ru don ka jing tu ha man sem jong ha ka ni ka por na sngo ba don na pedeng jong pi don ki jing le ha ka gm ka jong pi ba pi la le bat don ba tep e kata bat pim no ru bani thu inu kata ka jing le ka jong pi namar pis ngoting la daya thu kandon ka jingpat kandon ka jingpra pis ngo bala da ngayo thu inu kata lani ngayo thu yo ulok jonga lani ngani thu ikalok ka jonga lani ngani thu inu kita ki bahajan kamlong kata nga haban bu be halade bat pi shep ting ha ya kata ka jingle ka jong pi pis ngo ba umdan jingma pis ngo umdan jingma be ke banga la le bat pi le be ban bure e kata handai kan ma utrai hagani ka por upen pau ka jinglong ka jong u utrai ude u unong siu spa jonga amen utrai uladap siu spa what shep ting what ong ba ya kani utrai ula ne ban ma kat bangi kloy ya kaban kela ka bumut kat bangi kloy ya kaban pla sha utrai kat bangi kloy ban rai ban ong anum le shu ken ma habala ke meganika breu la wanilam sha ujisu ong hangnu kita ki nong mudoi mo hangnu kita ki nong penrem
ko ong mdan uji suru ong ngaru ngam penrem ya pa hanu klam pa ya ka ban ong to kiling no namar ngaru ngam penrem kiling no le ha kada ka jingbam penrem uong kumnu upa kumnu gini kabriu uong kilet bat wat le pop show kan ma utrai la dep siu spa ingi la thiet ingi ong ka ktien da ka dor ba ka snam ka jong u hanre yangi nang ni shakhmat ka di ban le no banum le pop show amen bat hang ta bangin snow tu bangin snow scam bangin la yoi kata ka jingmap ka jong utrai ban la siu spa yanga namar jong u try namar udei unong siu spa yanga Isaiah sau pulai kadukot ka banding kong hadu lai la dangin puli hang ni ko ong handai kumni wong utrai ubala thau ya me ko Jacob hang ni haba Ukraine u Jacob Ukraine ngi iwei pi iwei ruong but utau bala thau dor ya me ko Israel what shape ting yo biang kata kentien utrai wong biang hang ni kumno woingi what shape ting wong what shape ting balai wong ngi banginum shape ting bun mahagi beri kidang shape ting saha kata ka jingle ka jongki bakim not ban yesu not ban pla balai namar ki sngo ba ka dei ka mtep ublei ulane umla ne ban ma benga hadenga kwa ban ajing ker mane pi leng ba ka ktin ka jong utra ha ga ni ga por ba kat ba ngi kloy ka ban wan ban pan ma ha utra ban pla no sha ui kita ki jingle palat ki jongi baro utra ru ulong ubakloy ban mahap ingi handai da ka ne pat ka ktin ba uong wat le pop show nabala siu spa yangi utrai uong wat shape ting namar ngala siu spa yemi ngala khot yemi da ka kerteng melong u jonga pikat nu ko sngo e pi utrai uong kum no uong melong u jonga amen ken ma wat ong shu ba ngalong jong ta handai utrai hidala de uong ngilong jong no ngilong jong u trai namar utrai uong ngilong jong u tie kat nu ko basngo iet ti habadan mano buong pilong jonga kat nu kalong ko ba sngo iet pi sngo tu hang ta badan uba iet yanga uba kedup yanga uba kam yanga bangalong jong u da perkat mo otherwise hag ni ha partai kidon ka kamila ni ukpala ni ki himan ki parana ni ki bahing ki basam ki leran man kam ba pidei kidon jinya dei bat ki kidon ki balong komta mo kim kwa ban kam bat ki ong daya tu khana sapang jong kita kin ong ita dei bahing ne lesi dei kur ne dei himan ne dei para ne parar kami ne lani para marjan ru mo hande kin ong itu ong itu hi ande ngim daya jan balai na markis ngo leran ban ong baki itu lani ban kam te badai jong ki dei na marhang ta wat ki bayadon jinya dei haka kenja gor lani haka do lani haka snamru kidang kentat handai ublei uliam no kentat ban ma uli ong pilong janga amen ngi ai ngoi utrai ong ngilong ki jong u bat shushu ka ktin hang ni ka ong de ka ni ka jingkular ka jong utrai ka ka panlong ngi ban long slur ban long khlan okay namar haka record ka ba ar bat balai utrai ong haba me le lengba ki ngan long lembat me lem kum juru lengba ki wa kin le yu kinom telap ye me haba me yai lengba ka ding menom ing lem ni ka tli ding kan jlia ye me namar nga long utrai ublei jong me uta uba kut jong ki Israel unong pen jong me kan ma ublei udeu jongi unong pen balai u pen ingi namar ula dep siu spa tengi de ula pen ingi ngimdei shu kita ki bru ki ba ban yap no haka pop handai namar ka jing siu spa ka jong u ngingin rengkat lambat u amen dei namar kata uong unong pen jong me ngala ya ke Egypt ban long ka jing siu spa na ka benta jong me ya ka Ethiopia bat yaka seba namar jong me kan mau utra ula dep siu spa ingi bat ula ben ingi mut ula redeem no ula redeem ingi ula siu spa yangi
Ti haba utrai kini ki jing kular baro ba utrai ula kular ini. Banginum syapting wala dangi ya lang ba kita ki kita ki wa, kita ki ding, hau tu ki la ban lei e yangi, hau tu ka la ban kata yangi. Kala lada ka kataru kampen snail. Amen? Kawan si por, hanrei kamla pat ban pen snail. Namar ngilong kum nu hau try, nginlong klan, nginlong slur. Bat ban long klan, bat ban long slur, kabamo diyo, ban long klan haka jinget, ban long slur haka jinget. Ban nget hakita ki jing kular bar kaba utrai ublay ula kular yangi. Mo nginum syapting nama utrai ublay udan rengkat batni. Bat hang ni kabar yang keren siapa kata ka ban long slur ban long klan. Kan ai sakawai ruga jing mod ki breu ki ba klan ki long ru ki breu ki ba dan mensim yaisha. Ia menjer kata ki breu ki badan mensim yaisha ki dei ki breu ki bada ki balong klan. Kitu ki bam klan ban up ki dei ki batlat. Mo ladam klan kemot ki long telat. Te wanum long telat. Long klan wat ha ka badai ban up ru. Na marga khtin jom lei ko ang ka shisngi ka jong utrai ka la ban dei shi hajaram ta jongi. Bating ting ka shisngi ka jongi ka la ban dei shi hajaram ta u try. Mo bagina ye keren ni sepang kata but hapo Bible school ngang ong ini week nama ngong pet ting ting dan ki jing duai utrai ujubab hang tu mo he ka bari ban jubab ujubab hang tu handai dan bagi jing duai ba ublay usimpore ka ban jubab henry kanwan. Amen. Ngihap ban dan mensim yaisha. Ngihap ban yaisha. Berngi pet ka jing em ka jong u Abraham. Ublay ukot yu Abraham hakarta ka ba nyaw pusan snem. Hakapor bu udap nyaw pusan snem ka Bible ko ang ublay ula khot yu Abram. Mo empat khot Abraham hakata kapor. Henry ula mi ru hakata ka jing pen ko angu ya ka ktin ka jong ublay ya ka sur ka jong u ula mi na ka yeng ka jong ukpa jong u nai pedeng kita ki kur ki jong u ula mi banlek syakta kari kanan ba ublay ula kular ba yalam yu u. Henry hakata ka jing ya linti ka jong u. Ula kerku yu ushi kat daya. Mo ula man bha ula roy ula yok khon ru Henry khon la jong. Ndeu khon jong la jong. Hapden kita ki jing kerku ki babun ru kadon be ka jing sngosi la ni ka jing duna ha o Abraham pat ka ka ba u kwa ya ka kadon o jong u ka kwa ya u kun u kwa ban yo kun nakasara mo ban ong ba uniu di kun jonga ti yu Abraham u blay panap hadu ar pusan sna mo ban yo ya u Isak Henry hang turu Pinsyam da ublay uladap upenap slam ha. Henry iPad. iPad. Henry da lo ai rupat stang katu kan ni kil nong fin pulie ublay upan biang lo hi utaba ai. Upan lo hi uang ai noi ka jingknya ka jong Isak. Henry hang taru pinsyam kata mo kay ba penlong kata ka jinget ka bakraw ka jong Abraham kadai ba haba ublay wala da ula pen up uai upan uklam shimla kali kanu ka jingkali ki babun ki breu wala da kilawan sha utrai ru ki de ki banget ha utrai ki bala yoi kata ka jinget ha utrai ki bala pedang ye u handai kai ka bawan ra ka jing atatin ka jing phaidin haki namar kimla ban ap ha utrai kisdang ban kali jingkali no yu blai ban ong ba habanga ngala bot ye me ngala syakri ye me balai pat kumni mo balai ngisdang ban keli jingkeli handai hang ni ven pe ka jinglong ka jong Abraham u kham shimla keli jingkeli haba ublay upan no yu Isak ru uklo ya ka ban ai jingkenya handai hang ni u yo ya ka don ka jong Abraham ba ublay u kham shimla sha ban kata kti ya uni u samla la de u Isak ban yap halor kata ban yo ika jingkenya handai manu bala shimno ika jaka jong Isak la dan uwei u lang berat. Ulang berat.
Kitab jing pau ko ong ukun lang berat blay. Uba shimno berakit no ya kata ka pop jangka pertai. Bela shimno ya ka jing yap. La dei mangi kiban yap. Handai manu bela shimno ya ka jaka ka jongi dei try. Uni ukun lang berat jong blay. De hangi ru iwe pi wengi don kam bandon ya kata ka mensem jing ya sya mensem ban up. Mo mot beningin long klein ru ha kai ya ka ban up. Namar ngai pi mene ka kitab Joshua ka kran be pang kai ka jing pendep ya ka jing kular. Hanre ki haban up. Amen. Ki kemshim la yo. Mar sundrung hau tu mar sundrung mar shimtiu Joshua kila rung no syakari kanan kila yo no ban syong kata kari. Ki haban nyai leng ba ki thama. Ki babun ki thama. Ki haban yat. Henry namar ublay ula kular bangan yat haswa jong me ngan yat rengkat bat me pin puli kitab Joshua pin syam hang tu bakumnu ublay upen job ba yakini ki thama ba u Joshua lani ki kun Israel ki le bat kini ki ri bat kini ki sim dei tang ha kalenong ka bahnyo pin syam ba ki rem ha ka thama Henry ka e ka daw ba ki rem no e ka thama namar ka pop namar ka jingbam ko ngu. Jong uni uwe ubriu badan hapedeng jongki u akan. Ubala pen shitom shishaya kanika kiniki Israel. Ya Joshua. Hadu bo Joshua los ngau diau la so si. Wan mandem man ya makhmat ka jong try habau kia rem no kanika thama. Banong kumnu baru shikat tangi ya job be ka thama. Memo wan lamingi shakanika ri henry penban mentangi rem. Henry hang ni kamde bau blay upen rem, handai kade namar ka pop ka pen rem. Yo kajing bam ko ngu. Namar ublay uong menum sheme ei ru na kita ki jing luti. Mo handai hang ne akan ula bore, ula itenat, ula ikwa, bat ula bore. Uperkat mdan bayu i manu. Handai ublay tu yo i. Kenal dan ke banyi laban buri na blay. Kaktin ko ang baro kilong lungkot akaban ka jong ublay. Ngim laban buri ruem. Ngim laban buri. Utra uyo ilot kita ki baro. Ti ai hakata ka jing slur hakata ka jing klangin yai be ba utra da ka jing tip da ka jing tikna ba ublay uya haswa jongi uya rengkat bat ngi ngin job be yaki thama. Dei hadien kata pat haba kini ki kon Israel kila kelaba mut pat. Mo habala pen shitom la pen yap no par yeu akan kamu la penduk no kata ka pop haba kisdang ban ketla ka bumut biang ban pai biang sho utrai sien utrai ai biang ya ka jingjob but dei hangta pat kiyat na ka jingjob sya ka jingjob ya ka ban yo kenti pat ya ka ri kanan but hangta ki yo ban sa pat kat kum ka jingkular ka jong blay ya Abraham mo kumnu belajar pada Moses balaya lam leng bau Joshua. Hanging yu i kadur ka jongu Jisu. Kumbau Moses ula penmi kini kon Israel nakari Egypt ka bakaran sepang ka jinglong merau. Kumna utrai ublay ula awan siya kani ka perthay ban leam no ban penmi yengi naka jinglong merau jongka pop. Banginum sakut sa hakata ka jinglong pop ka jongi. Haningi don kamban mi. Handai ban poi syaka ri jong ka jingkular tang bangila mi pat kamut bakila poi syaka ri jingkular. Namar kitu iba mi na Egypt kimshim la poi syaka ri jingkular. Balai namar ka jing tunum ka jongki, namar ka jing knyum ka jongki, namar ka jing artatien ka jongki, jing bam nget ka jongki, ka jing bam kongo ka jongki. Namar deitang ktien ka jong blay ko ong la dafin pulih kitab baru hang tu. Mo Joshua laong ba namar kini ki pat banreo lani ki jet banreo ki ba shu thnum mai ba shu khnyum mai ki bam ko ongo no ki bam ko ongo ki bale pershabat ya ki e ka ba ublay ula pha ki mle e kata ki bu jing kli ba ya blay mo namar ba kimyo i ublay ki la thau hi ublay ya la di kili akum ta kini kon Israel hakata ka riklaw te wat ai bakan wan kum kita ki jing artatien ki jing khnyum ki jing thnum lani ban kli jing kli no yo blay wala dangi ya hapadeng kita ki jing yele ki ba bon wala dangi dang ya hakata ka riklaw ting ting vis ngoru haga gm ka jong pp ngo ba ya leng ba ka riklaw
Sko bamdani eiru Hang ni hari klau kini ki kon Israel ki syam ayu. Ki yo ibe ke dan kepu ban bam boleh habat penhap dah mana. Dan do kis ngobenut mo hai Egypt ngi dan do dan piat dan sen dan sokya. Ba kis ngobenut boleh haban pat kita ki klau. No? Nang tay yong ngin sa yap no dan boleh haban penmi sa ko na umau. Mo utau mau siang. But Henry ublay ben. Balay na marba ublay ulong ublay but kay ka ba ula kran upendap ben. Namar ula kular ngan yat haswa ngan yat rengkat ublay penpal ba uyat haswa ba udan rengkat bat ki. Henry kini ki kun Israel pak kamshim la yo ban le rung sya kata kari jong ka jingkular. Te wat ai bat banga bangilang iway pi iway ha kani ko por. Bagin do no ban le sya kata ka ri ka ba utra ula kula nam ta jongi ka badai ka beneng. Amen. Te ngin hak ban long kum no ki breu ki ba ban klan bat slur bah. Amen. Kabot nginung wan ra kanu ka jing arta tien haga GM ka jongi lemne ban pai din no lemne ban ki no nakataka jinget ka jongi ban kan ran din no ban pet no kita ki ki bayat ha saudong jongi kita ki tien ki bangi yo sngo ban pan mai ngi what I ki ru ka ba pi yo ila ne pi yo sngo kan pan mai ya pi hande pan ban ai kan ni kan long ka ba pan scam pan ban ya ka jingwan sha no ka jong utrai yangi amen kata ga diga ktien kajuru ladafin puli biasa kawi ka rekod dengan IP na Jeremiah lenong beningkong ba utrai Ukraine u Jeremiah haba u Jeremiah mau usngo artatien umso kwa ong anang khna ya kumnu ngan let ikaban keren hangni ru POE ka jingbam slur ka jong u Jeremiah usngo ban buri eladi umsngo slur umlong klan ya ka ban let ban keren ya ka ba ublay ula pa ya Henry ublay upen slur upen klanya Jeremiah da ka ba ong kini kentien ha ka dekot ka ba pra uong kumno sa hisien biang kejuk kentien what shape ting amen uong biang sa hisien mo kumbala ong menengila pulena na Joshua na Isaiah kisam pin puli hang turo ong what shape ting dan ngangalong lambat me hang ni Jeremiah ro uai daw mo uai daw kumut upen inya ka jing bam slur ka jong kajing syap tieng ka jong mo Henry ublay hang ni ru upen slur ba upen klanya u Jeremiah ru ong what syap tieng na kabenta jong ki kan ma hang ni wanam syap tieng nam ta jong ki na kabenta jong ki hang ni laban ngau thu mut ki ki badia ha ka keleng saudong jongi ki ba yo sngo ki badia ha keleng jongi lani ki jing lani teng ka wan ka jing pang ka jing stom ha ka GM ka jongi haka met ka jongi ka buan ban pen telot ingi handai wat ai ka taru kan pen telot pat ka jinget ka jongi handai ngin long klan ngin long slur ha utrai na ba utrai uong what shape ting na ka benta jongki da banga long lem bat me ya ka ban lem no baik ya ka ban lem no ban pelat ya me amen utrai ublay ubalong way unong yarap jongi ngila pule mene uday way unong yarap jongi tinginum syap tieng nginum skoma nama de ublay uba pensyat boringi de ublay uba kershaningi de ublay ubala siuspa ingi ublay ubala pen yangi bat hang ni uong ruke ublay uba pelat yangi amen uba pelat yangi kan ma dan ke ru ka balak bante ban ko mingi ban bat yangi ban pensange ingi lade ban pensakut yangi mo Henry yangi ublay ukwa bagi num dan haju handai ukwa yangi ban lem no ban ki ban yat kumba ong lengbao Joshua ban yat chakamat ban let ban yat chakataka ri jongka jingkular kumjur kan ma habangila yoy ka jingpetem haba utrai la pan pau la di ha ka GM ka jongi baru khot ingi ka ban syakri ya ka haba khot ingi klam khot ingi ban shong haju pe hang ni haba la khot Joshua how tu khot ban shong haju uang mentadi mami ban yalam uni pat ba mut la khot ingi ban lem no ni tang ban ya la di maroi ho
Kelam kod am Joshua komong kilik mami. Kelam ong kata handai ong menyelam mami. Amen. Kan mau ka jem ka jong iwe pi habang ila yo utrai. Ka de ben lem no ban yalam. Amen. Handai kumno ngin yalam ladangi ngidang artatin ladangi ngidang syapting ladangi ngidang leran ladangi ngidang re. Handai utrai ong hang ni kenang bapinyo banya jakmat banyo kenti kata kari dan kamban pen klanya ladi bat pen slur bah. Mo wanum klat ikata ka kentien boong bah. Mo dapen klan bat pen slur bah ya ladi. But ka kita u Joshua hi haka bakut anda pila pulia mo kita ki kita ki thama ki ba ula job dot kita ki thama baro. Bat layo kenti ya kata ka ri. Ki kentien ki bakhadu jong Joshua ngi baro ngi laju i haki yeng lomo ki juda bu bala tho ki dak ki bahe ki dawa frame ru mo ki ju bu haki yeng ki jong ki kentien ki bakhadu ba Joshua ulaya kran hakalenong ka ba arpusau kada khot ka ba kat san Joshua ong kumno yakini ki kon Israel baro ndal da bentah mola da ai bentah kita ki jat baro la ai kita ki bentah ki jongki kita ki put sam la bentah haki Joshua kumno haki wong balada kami dei ya pi ban syakri ya utrai tu jit pi hakani gasngi ya no pin syakri kin mau kani kadika jingjit ublei umju pen boringi how tu ublei pen boringi ublei uklam shimla pen bor ublei uwane kaban terwa amen ulawan ay ka jing terwa pe uknya u IT yala de kamut u IT yala de mut uterwa mo uterwa yala de tika syong pada hangi menta hanga ba hangi lang iwe pi we happy ba ngi jiet ya ka ya ke ngi jiet kumba u Joshua ukli hang ni kini utrai ru ukli yangi iwe pi iwe mo pijiet ike how to pijiet ika pertai lani pijiet yanga how to pijiet ika ban yat haka do ne pijiet ika ban syayalam hau mensi pijiet ika ban ngap ikini ki ktien ki bawan ban pen artatien ban pen smet ban pen ma ban pen syap tien pi ne pi jiet ika ban ngap ika ktien ka jonga ka ba ai bore pi ba pen syat bore pi ba kershane pi ba pen slore pi ba pen klanya pi mo ba pen roya ka jinget ka jong pi hang ni kumba u Joshua ula kli wong ya kita wong yanu pin syakri ya kita ki bagi kepa jong pi kila syakri ki beladon syashiliang kata kawa lani ya kita ki bleki amor ki ba pisong hakari jong ki hanre hang ni u Joshua wong hanre ngate wom no Joshua wong hanre manga bat kay gieng jonga nga ngin syakri ya u try mo wong ngamtep syapang jong pi jiet ayu pijiet di kaban syakri kita baro handai nga kat banga bat kayeng jonga te ngin syakri yenu ya u try ya uni u try ubala si spa nga uni u try ublay ubala pen nga amen uni ublay uba pensat boringa uni ublay uba kersyane nga da kata kaktik ahok ka jong u ngan syakri uni u try ublay uba yarap yanga ngamtep syapang jong pi kani kadika jingkeli yangi iwe pi iwe ru yano ngi jiet ban syakri kadai hagani gasngi ngin jiet ban syakri haga jing artatien haga jing syaptien ne ngin jiet ban syakri haga jinglong klan haga jinglong shlor bah amen wat ai bakandon ke ru kaban pen syaptien yangi handai tungin long kiba klan bat kiba shlur bha halade ken mau ngiju ekran ni kaniru haba u Joshua ong nga bakayeng ka jonga kidon rupat kalong yeng hei babaro kimwan haga jinglong kawai hagaban syakri let's say nga kwawan I'm a simpi haga ni gapor pidei tang ma pi marwai hayeng ba syakri mo pipim la ban ong kombo ong Joshua nga bakayeng jonga tingin syakri ublay let's say pipin ong ngati hayeng jonga ditang mga marwai ba syakri ublay handrai
wat do jingkerman wat ngau diaw mensim na marhang ni habau Joshua anga baka yin ka jonga ngin shakriya ublay kan mau kan ka mat ka jongi ka di ka ai ning kong koren lai khat riu khat nyo ko ong kum no how to phim tep baka ta ka mat ka long ka ai ka yin ka ong ka di ka ai ka yin amen hang ni Joshua ong nga bat ka yin jonga ngin shakri ya utrai hang ni ning kong koren lai khat riu ko ong how to phim tep ba kani ka mat ka long ka ai ka yin ka jong nu ka jong u mensim jong u blay kapumot manu bal im hapo manu bal chong hakani ga yin ka banganga ra kat sa banganga len manu mensim jong u blay teken mau kat sa bangi ngilet ngingi shakri mot ngi shakri you try okay daka jingmut baro ngi shakri yo try daka mensim baro bangi shakri yo try daka bor baro de hangta tu ngin long kiba klan bat kiba shlur ba amen namar ba utray ong takting jong ublay ngako pon ko daka ni kentin ka boong na artamathil nang ka baning kong dukot ba nyo pe utray ong kum nuingi u ai mensim pe namar ba hapo kani ka mat ka jongi ka balong ka yeng ka jong mensim jong ublay mensim u bakum no usong mensim bakum no pulihang te dukot baning kong lenong baning kong dukot ka ba nyo ko ong ba ublay u klem shimla ai ke na namaru blay shimla ai hangi ya ka mensim ka jing shap ting amen dai namar ka tau ong pen klan bat pen shlur bha yaladi namar ublay shimla ai hangi ya ka mensim ka jing shap ting handai u ai ka ai u ai ka mensim ka balong kum no handai ka mensim ka bor bat ka mensim jong ka jing it bat ka mensim jong ka ai jong ka jingle adkar kamut lada uklam ai ngi mensim jong ka jing shap ting ta kamut lada umdai ka ba shap ting ta ka long ka ba kum no ka ba shlur te ka wei ka jing mut ban long shlur ru mut ban don mensim jong ka ai mensim jong ka bor mut ban don bor halor ladi wei so mensim de wei bor halor ladi mut bandon kata ka bor ya syaru bandon ka bor halor ladi baru ong ru ka bor jong ka ai ngidon ya mensim jong ka jing it kan mau de ublay ning kong ubala it ngi bat habangi syame ka ji ka jong utrai ka ta ka ju ka ji ka jong utrai ka mi ru nangi sya kiwe amen hang tangis ngau thu bat nginang ru ka banle yu banle adkar yo banle adkar. Ada vinpe kan ni translation ko ong ayu sound judgment. Judgment. Kamu no pihak banang. Ya kaban? Sound judgment mod bantip ke ke ba day bat kabam day. Yang ngaban le. Mo banang ban penya per. Ya ke ba ngaday ban le bat ke ba ngam day ban le. Ke ba day ko jong utrai ke ba bam day ka jong u try. Kumnungan long klan kumnungan long slur hau try. But habakaran sa pangkata ba ngidang yay up kumangalas dang mene bahado ginigisngi namar kitab Joshua ka keren ke ka jing pendep jong ka jingkular banilam syakari jong ka jingkular kari kanan but yangi iwe ki banget hau try jisu ku badai kumno banilam ingi syakata kari jong ka jingkular kamut ka beneng Henry ngi up ndai ngi up hau tu ngi yo na wud menta Henry ngi yai up ngi hap bandon ni kata ka mensim de mata ka ong okay kabor artumiti ning kong nyo kabor mo jong ka jing shepting Henry jong ka bor mo kata ka wi ka bor bandon kata ka bor mensim jong ka jing yaisha Henry kat bangi yaisha par ka den mata meneng ong ai pi ka jing mot jong klan pen klan
Kadai ru ke kabor ban yaisha. Ban le persya. Mo. Balaru ban kit ke ka ba? Kia. Ken mau. Ki jingkit jong ubahok kilong shibun. Dong shibun mut kasting na ka kia ne. Kia kia. Smo kia ba? Handre. Pila ban kit. Namar manu ba yarap ingi, manu ba pensat buar ingi, manu ba kersan ingi. Dayu belai. Udah utrai ublay jengi tingin long klan wala dangi hak banra ke ba kia nama utrai ukular paling yu ong wan pi baro kiba kiba kia ka jingkit nama umong ingi pihak kit ben ma pi ke jingkia mo pihak ban kit ke jingkia handai ong ho ngatep hidon ke jingkit ka ba kia handai ong wan shanga pi kiba tat bat kiba kia. Mo, kiba kia. Wan. Barhabangi wan siya utray wan man lam no, wan man syongkit lang baka tuka jingkit ka ba kia. Ma. Ngi IT na siya utray. Na mautray uday uba pansat bor yengi. Amen. Ngi ay ngo utray kini hiktian jong ka jingkerman. Ba utray ngingit. Ba ula ya kaban le ke ka ba ula kular. Bal ngi igata kani ka khtian kamshim lawan tang ka ban tang manshu mo bangin penut pore ka ban pule ya kini handai ka wei bo khtian habal atho hang ne ka dan ka jinghikai yangi kadi ka jingkran hoit uladap krani kindi ki brio ki bal atho mo kini ki brio ki jong blai handai lengba jong ki pat ukraininu ukran yangi iwei pa iwei amen pio ma jingkerku ni ka por kani khtian bangin long ki bro ki bakum no ki ba klan bat ba slur baha mo namar utrai udan rengkat lem bat ni mo ong utrai don rengkat bat nga ngaku ban ai ka wi jing pla kani ka por la jala slam baha mentala bun snam kita de ki por bangadang shus dang mo i kure mi jonga i kai yang banyak kali ti ngalala ti ila shania ru nga bangalala ban rahi la di mom dan kamshu ba in shong hajan jonga ban pet bangala nang ning empat nang ti ila shania nga ban rahi dala di tenga tu ko po ngadang hikai shani shajani tinga ra sha school te perbuan pai kata ka school ka banga nga hikai hakata ka por kalong ka surok kalong glinti ka bakanja pa habadami nang ta tingi ru kino hikai ki ju ja yu ba ngimju yumi rengkat lang bat ki kena ngimi inda ki kena baro na school ki lai lon mo hadien kumbashteng kenta baki ki yami na school ngin sa yami pat mangi kino hikai te kumtaro ki don rupat ki weg no hikai ki bamju yami ha kaju por te por ba mi manga nang ta kata ka sngi dala high school te kleja bangadang nya barwan pai sheyang mo te kadi kalenti ka bakanja ba umdan kali kabawan lani na siya drong, lani na po mo na siya room. Tinga doon mga marway hangta. Tihanday idon sa iway na hikaypan, ibayad kejat. Tinga nga ng krani Tinga ng krani tinamar kalenti jong kaya per, maili siya way, nga ngali siya way. Tibangan ong siyong lang ro nga kalam tarwahi na namang iya lalaka jong kalenti. Tinga siya kran man ong bahay mo. Masyukran namta nga kali ong ngali no. Tekali ja ba nga na makakamat yung akamdan siya, surok mo, namar, katiti ka doon hastiring, hanay kamat doon siya di, dang bunya. Balay doon, nga nga sngosh nga ba, kadi ka surok ka bakanja, amdan kali tayad bahebi na pareng. Hanay kali ja ba kata kali, namar nga kampay siya kamat, kalyat ha, nala. Bat ka nalaro kam di ka baret ka baheb ha. Mut baro atli, nakaway ka site, mo baro atli tayar, bat kamat bat dien kalaliat ha, nala. Dantang mga hapo kali nang taitay no hikay kantay syabar. Baro arnot batlat mlali. Pita bahakom kata kapor nga ngala syap tieng. Pita ngam syap tieng ya no ngala syap tieng ya ilok jonga. Balay namar ba ngalatep insa dom mo ba ngala penliat kakali. Mentan say kumno namar kanala ka bahya. Dantang ya arnot kantay. Te iru laong ni lem no
ngaru ong ingin lem no himla syuk kali ka bakia dari tang iskuti la ni arsakaru le sedang la himo arngot benginera hane ka kali te mlaban benki te ka jayu hakum kata ka puar nga syuk ong bait yala ding ong nga long climb long slur no be strong Rose, it's okay, be strong nga ong bekum ta yala dia ngam juya thu bhai ka ni ngam juya pla thane ka ni mo ka jingja namar maka jayu hakum katai ka kelemat kalenti ka ba kenja kiwan bat khmat bat dien ka surong kiwan saut liki arsaka mo tinga ngam da itu bahagi diki arsaka ngatip tang badi arsaka mo ngatip tang boy ong badi two wheelers deka bike lani scooty ngam tip kerteng ayu te ngam tip re te kiwan atli na sina room atli nang nena drong but kiwan kisyong ro da taruh ki arsaka ka bahe kilong gumti ki Harley Davidson type ki bullet ki ba kya but hangta ki baya shongru ki don mar ar mud southly ki arsaka don perangot ya dan perangot but ki bahe brio ki bajrong da pedru ikop ki bouncer ki arm wrestlers mo ki bahe sa na mar ki apong to leather jacket ki yat but ki klem kerani ki wan ki penyang me kita ki asyaka jongki hajan kali hata surong ki hiar nang ta ki syura dakti ngaba ita mo ngidi witness ngaba ita iwi hikai by don lang bat ngah ta kasngi te ki syuan ki raha be kata kali hapo surok hapedeng ki abu but ita iwi iple be ta ka jingkang driver seat mo ngat namar ngalami sabar ngati la tiang mo parson liat ta kali ngalami sabar but itai breu iba iple kata kali kata ka driver's seat katuka jingkang hang tu I sabi hanga but ngaru nga start ngamot pai sedian ban ong koblay shibun ki jano kabas ngol ngo ba kani ka jingja ka bajia ha ka jim ka jonga ngamla ban meddore kata de namar kata ngam juda kham ya thu bhai kani namar kalong ke kabas ngolong plabha namar ngi klam yo ina ki wanru namar ki shulong shu ibe ki hasurok ki but ki hiar kim karani iru am shubu beta kali hang ta plijing khang yenga khang jing khang ngastat dabut phai ban ong kuble shibun mo ki jano klami hi da bahiar ba kiru ki jano but kalong ke ka bangamla ban batay hanre ngas ngau tu hang ta habanga onga it's okay Rose, be strong ngarom ta na baling o nga be strong mut ngamut ban le I dala di hitia hari kat dala di ngamla ban le kat katu ka bakya kan ngamla ban penki ngamla ban penki kumuni usam la ban ngai tu khanai pi mane kam ki kata kan ro she ru mre kala don bat ke ka jing kala ha uhi hang ni rungas ngau thu ngadala de ngalamut ngamtep ngan le yu ngamtep mending shu ong beto long climb le kan mo something will come up hang ta hi utrai nganget upha eki angel amen bar nganget lada kata ga jaban nga am komot ngamdei tang mangamarwe ba ja ko kita ki jingja ha ka jingya nganget ha ka jim jong pi hande hakiwe ki rukom hakiwe ki doram utrai upha ya ka jingyarap namar de ma uba pe ngayo hakatu por kiwan ban yarap ya nga ngayo ya ka jingkersan jong ka khati ka jongki bat kajayu kiwan ban pelat ya nga bat lengo pi umdan traffic hadu bangalami na kata ka lenti ru umdan traffic otherwise kani ka lenti ka ba nganget pipi juya kani ka lenti hang ne ka belong ka ba sakut dengkali bet hang ne hande hakta si ka baja kata ban nga umdan kasulong baik kenjabat umdan bayu kata manuru handai ditang mga baitai no hikai bayo dan rengkat lang badan sabar ibayo wat mairu is ngol ngoy kata wat mairu sunut ra bani thu na marba iong ba umdan banget ya kata dakran handai kum banget pat ngas ngol thu ke ka baja bat nga ke ngayo ha kata kasngi bat kata ka penlong nga bangan ong bet long slur long climb na mo utrai udan rengkat amen tingli ban yeng ban aingo hakani ko po you try
Angat kalau ngaktian jong ka jing kerman ya piru iwe ban slur ban klan ya piru ha ka jing long mensem ka jong pi kam tame ka ban shane ha utra ha ki benta baro jong ka jing em ka jong pi ba utra ula dap kularu ong ngan ya haswa ngan ya rengkat ngan kershan bat ngan pensat bor ngade bala siu spa bala pen em bat dei mangahi bandan rengkat ru amen ile ban ai ngo yo try ka ni gaktien kat ba ngile ka ban mani ru yo try ha ka ni ka par try ko pa yo wan kma jome ban ai ngo imi ablay bi ede ya ka ktien ka jome ken try ka ba me kran hangi ken try chisu ka ba pensat boring ida shisha try bi ede ban pendap ingi da kata ka jinkermen ken try ka ba thamai ban shania hame ken try chisu ba melong ublay ubala ban le ki baro ken try war hapaden kata ka jing shaptien ka jing artatien ken try ki ba bun ki ba ya ken try ha ka ni ka pertay try chisu hapaden kata ka jing du jinkermen ka jongi ken try ha ka paden kata ka jing ngolong marway ka jongi ken try be dia handai try ngi aingo ba melong ublay jong ka jingkular melong ublay ba pendep ru ikata ki jingkular ki jong me baro ken try chisu ngi ngek ken try ha ka ni ka por ngi shem ken try kata ka jing slur ha me ken try bi ede na badai mame ba pen klanyi ken try bi ede ba ai boringi me ong men kashan ngi dei mame ban pensat boringi na ba nginom shep tieng ki ru em ka baja ha ka gm ka jongi ki kita ki jingele ki thma ki bangi ya leng ba ken try la ka badai ha ka do la ha ka mensem ken try chisu handengi ai ngo kata ka jing kermen ka ba me ai hangi ken try leng ba ka ktien ka jomi me ong atry mem shimla ai hangi kata ka mensem jo ka jing shep tieng hanre try to ai ngin long shisha kita ki bregi badon ya kata ka bor ngindone kata ka jing ke jomi bat kata ka jingle adkar ken try kat bangi dang up kata ka jingwan ka jomi ken try chisu ai ba men shamingi bangin long kum ta ken try hallelujah hallelujah try ngi ai ngo ktien ke jomi hallelujah kat bahaga ni ka poang ile ka ban shakri yo try ha ka jing mani ban ai ngo yo try ya ka ni ka ktien ka ba uula keren hangi iwe pi iwe uba ai kata ka jingkerman kala ru bandai ka jingkerman ka bathamai ladangi yat ha kita gi jing shap tieng ha ka gm ka jongi la ka bandai ha ka jinglong do ka jongi la ne ha ka jinglong men sem ka jongi handai kan mau ka ni ka ktien ba utrai ong wat shap tieng na banga ngadon rengkat bat me ngan yat haswa jongi ngan yat rengkat lam bat me ganum ino utrai ong lemne ban lendet no utrai ong kumbang along bat Moses kum tangan don kat lambat me ya Joshua kan ma utrai ong ka ju yang ngiru ha kan ga si ba kumba utrai blai ula don kat bat kini ki breu ki jong ubaro utrai haru kini ki ski ukularu ong nga don kat lambat me ko kon utrai ong ngadon kat lam bat pa ko kon jonga handai tu ai ba khmat ka jong me ka khmat ka jong pa kan pai shanga wanum pe kita ki jingele ki bawan ha keleng saudong handai tu khmi shanga khmi ha kata ka khti ka jonga ka bakarshan khmi ha kata ka jing siu spa ka bangala dep siu spa nam ta ka jong pi khmi sha kata ka jing pen em ka bangala dep pen em ya pi khmi sha kata ka jing map ka bangala dep map ya pi ong utrai kani gadi ka poru ikaban pantama yala dingi iwe pi iwe kat bangi mani utraha kani ka por nga khot ru ipi lada don manu kum taha pedeng jong pi ba pidang don kanu ka jing shep ting ka jing arta tien pidang don hakata ka jing bore yala de na utrai kani gadi ka por ban wan ban pan paw yala de hakmat ka jong utrai ban ong trai weng mami kata ka jing shep ting nanga weng kata ka jing ma nanga banganum shapting atrai ke ruel hanoi ngan kerman hami ngan shania hami ai hangai takamen sem jonga jing shlur ai hanga takamen sem jonga jing klan bada ka jing klan baro ada ka jing shlur baro ngala ban yat nang ne shakmat kat banga ngadang up ya kata ka jing wan shaw no ka jong me nga ai ti pi ha ka diga por pila ban shemi ka por ka jong pi ban wan ban ai ti la di show try kan bagi yo ban duai ban kershan lembat pi ha ka jing duai bo tra nuweng ya kata ka jing shep ting na pi baro
pelong yang bahagia sering jombi Dan kajing ile atra lagu yang bahagia sering jombi oh ya tershibun dan kajing yale nganom sheping nganom pandin langan yaling baki o Nirandang asray banga langan yaling baki wa kinong kelebda shisha langan yaling baki Utrai Jisu ukular haga Matias lino kaba apokra kadukot kaba arpo utrai dakini kintien ba uong dahikai yaki ban sumari ki e baro kat kiba ngala hukum yapi kenma utrai ukwa engi iwe pi iwe bangin sumari kita ki hukum ki jong u baro namar utrai ukular pa dekani uong hakmi ru ngalong rengkat batpi halagas ngi uong utrai Jisu hadu ka bawai jong ka pertei kadi ka jingkular ka jong Jisu ha ka jem ka jongi ba utrai uong ngalong rengkat batpi halagas ngi kan mau man lagas ngi utrai udan rengkat lang bat ngi bat umdei bu un no engi tang shipor handai uong undan rengkat bat ngi hadu ka bawai jong ka pertei ngini ban ai ngo utrai ha gani gapor lada umdan ngisgo ngo ba utrai ba u ai happy ka man sem jong ka jingshlor ba pilong shisha ki bru ki baklan andre ha gani gapor lada don apdeng jong piru kumjo utrai unaya ai shishu ka ta ka man sem jong ka jingklan man sem jong ka jingshlor ha po ka jong pi we lada fidang don ha ka ta ka jing shep tieng ngasgo ha gani gapor ki don ki ba shep tieng kham tam e namar ukurim jong pi pisngo shep tieng ba ngam tep ka e ka dei kata ka jing shep tieng ka jong pi nam ta jong pisngo shep tieng ba impat wan sha utrai pisngo shep tieng nam ta jong ba kumba utrai ulapan ya pi impat yo ban pedang ya utrai ha ka ji ka jong ba pisngo shep tieng ba nam ta ka man sem ka jong handai utrai wa gani ka por uang wat shep tieng ko khon wat shep tieng uang handai ngadon bat hagas ngi kaba ngan kta ya ngan penkala ngan pentemai handai utrai uang pat dipi yai ne haga jing duai yai ne haga jing ka jong pi wanum ki phalo handai pi pedang ya long nuksa namta uta ukurum ujong pi lengba ka jingai ka jong pi haba iyo ka jingshlor hapi haba iyo ka ta ka jingklan hapi utrai unwan ra ka man sem ka jong ru shaka jingkala ka mot ba iru inyo ka tilang hakata ka ri jong ka jingkular ka ba utrai upan krea dan hapdeng jong pi badang shep tieng bhai ka jingpang ka badon hakamet ka jong pi pisngo shep tieng bhai ka ta dan ru na preng jong pi pim sngola ru ban pim long shlur ban yathu shapang kata handai utra ha gani gapor u ajing kermani pi bat ya pi ha gani gapor pi sngo bha pi don kata ke ba pi pilale hapo kaji em ka jong pi ha gini gisgi ki baladem
But pi sngo bha ba utrai pi kli shikli kani ga juk ka jing kli pi ong tep utrai umap ne nga ya ke e ka banga ngala le pi la ya persang ru ban kli jingmot nang ne nang te handai pim sngo shai hadu kini gisngi pi don be kata ga jing sngo artatien halade ban ong ngampak sngo tikna tep uble umap ne umpat map ne nga handai hakani ga mien utrai ong ya ke e ka banga ngala map handai ko khor wale pop show ong utrai kani ga por pen pediang ya kata ngile ban duai sai sien i khot biang pi i dan ki shakri jong utrai kani ga por ban duai ban kersang lam bat pi ha kani ga por ngile ban duai pat nam ta ga jong pi ba utrai udai pen klein dang pen shait bor pi pat ha kani ga por ngile ban duai nam ta ga jong pi ngas ngo ko ban duai nam ta jong pi don ba kata ga jing sngo pi sngo ba hala de ban ong ba utrai umpat map ya ka jing le ka jong ha handai pediang ha kani ga por utrai uladap siu spa pi ladap pen mep utrai ladap pelat pi uladap kula de kata le ban duai try ko pa i wak ma cho me ban ai ko me try nam ta ni ga ktien ha ni ga por can try chi su ko ba me mala pan sngo can try shi khun ki cho me can try be dia ila duai can try nam ta ni khun ki cho me can try be di ki ba ya lang ba ka ta jing shap tien can try ki ba ya lang ba ka ta jing arta tien ha ka jing em can try chi su be dia kani ka jing sngo ha po ka jong ki can try be dia ba tep me map ne kata ka jingle ka jongki handai try to pen slur ba to pen klanye ki can try be eje ba kin shem can try kata ka jinkerman hame ban kin shem ka try kata jing snow scam can try be eje ba me melakular can try be eje kum ba ka jingai ka mi ina ka set mi kum ta try mela pen jingai can try be eje ya kata ka jing ba man kata ka jing palat kata ka pop can try be eje ba mem kan mau syuru kita can try be eje haba i one can try shaka jing kala bamut haba iwan can try bandam khmat ta jome ban pan map na me can try chi sub eja da kata ka jingkular can try ban nang ni sha khmat inum le shu e kata ka jo ka pop can try be eja ka ba i le can try ha kini ki sngi ki bala dap no can try be eja nginge can try chi su manai pan thamai bor i can try manai rap i can try chi su be in long khot can try be ila ban em ka jing em ka ba khot ka ba pan snow bha e ya me can try chi su be eja era duai ru can try ni khun can try ki ba ata hakata ka met ka jongki can try na mar ka ni ka jingpang ka bawan man lap can try ka met ka jongki try ni da duai ablay bi eja man le ki kamba try man kta ki can try chi su bi eja man wen can try kata ka jing arta ten ka jing shep ten baro can try bi eja ha ei ba kila shep ten can try ba ka don kata ka jingpang ka ba sneu ka jingpang ka bawan ra e kata ka jing yap handai try ni da pan bana ha ka ni ka por leng ba ka jing snam ka jome ka ba meme ong can try bi eja ha Isaiah sampulai de khot basan de leng ba ka jing snam ka jome bala pen kya bari nge can try ha ka ni ka por i pediang ni kata ka jing pen kya ka met ka jong i can try bi eja ba ila lai luot can try na kata ka jing shep ting can try chi so ha ka jing em ka jong i can try bi eja ya duai can try ma me le ki kamba ha ka jing em ka jong ki can try ko pa ni ai ngo e mi a try chi so dang ai kren ma mi a try ha ki ni khun ki jong can try ki badam khmat ka jome ha ka ni ka por can try bi eja ki ba IT la di can try ya ka ban wen can try kata ka jing shap ting na ka jing em ka jong ki ya duai ni IT shame can try then Jesus ni duai ni pan ki ni baro amen amen ni ai ngo try ka ni ka por utran kur kui pi baro i we amen Bakit yang au kinasya Napip si siya